ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Haba pensya ya ka nongrem baka Voice of the People Party ke yang u MP Bathama Jong Shillong seat u Dr. Ricky AJ Syngkon ha ka arpau tarik u naitung arjap saw u long ba compare watla ka VPP kamitri lang bat ka sarkar hapo ka jela bat ha ka sarkar pateng hanrei ki nong mikman ki bala jied da upaj ba ki deitang ki Shakri. Ha ka jengran bakilat patay kubor ulong kum ki nong mikman ki bala sya jied sya ka parlimen ka Kamram ka long ban Shakri bat ban Trei na ka Bynta ki Kynrad. Kamu kata jied speaker kondon. Jong kalok sa bata. Anu kan you. Long nomor pipi kami siya bentak ini ketuki. Ka question meni siya mentar kam arai sa tu. Hagi happy ki media ban long show ban mo panda verify ki oh kada ka jing shisha tamba ni long ki ki badon ko sarkaru ki Shakri jong pat ba ka PPP ru Trei ki khot joka ki samut ke mali nga kum tau nong kmat parliament ida ta Shakri Kamram jo be Shakri na filong hapok ka yang sinsha me ke yang bersya Kamram jong Shakri kalong ban Trei ka Bynta ki Kynrad tangkata Jale pisa tinggal sisa ke ita ki kom yo pila mo pila ban ra ki mat ki jong ka rew marba sakle sisa tinggal pisa ke ita ki compare langidon langidon lang kam de badon kambet ban yang hak don ka yang sisa deh kal yang bersya ban yang marwai ikan long ke ba kami susawang nomor bagin wala ya kimat kiba kajat penrew kodon kam pe ke manifesto jong ni dara south league kimat tiba gitu hikimat kiba Kynrad kiba ankren haki jaka kiba pero ke